bitar susu yang banga shim no ya kan negara ban shim ya kan nega senjam ban wan shat ngan klem da bupor Kawai galong kami na ribhoy kala tur sha thangan ne ka sni palei hakmat ka khardop ka secretariat bat berngem ban shong sha jing it haban dayap kat ba ka sarkar kam pachna ka surak nongpo umden sunapur kani galong kami ka kardeng ka kong bindas em ka brain ka thany umden kani galong kami ka lawan kiu ne ka step chilong haringkat ka plakat ban shong sha jing it hakmat ka secretariat lawan kedo hangni ki rong snong ka thany umden kentup ki seng bhalang ba pher bat ki senjuk ki rang basnong nakapor shakapor kila dawa ya ka sarkar jilla manchna pen bhano ya ka surak nongpo umden sunapur namar ka jingjat rathai adem na ka benta usurok nongpo umden sunapur na kalian jonga ngala naduka khatsau dari jong banai ne ngala dia ban mi sha ka media na ka benta kijing e kijungi ki teki than gidong gi basa shatei baro ngala pentep bat ngala ong ku bat ngala ya ngale mi hiro hagi hapo PWD office ro ngala dia mi adin bangala yo ya kan city na audisi de ngala le hang tei ro bang yo ya kan jiushai ga ba tikna na kata daw ga ba dang pen bitar susu yang banga shim no ya kan negara ban shim ya kan negara senjam ban wan shat ngan klem da bupor haga kanyu dari jong benai me ngalapan ya ke permission nang ne na polisi henry na kalian juki ki klem ai ya ke permission ki ai penbanding ada ke city ban ai jing pensyai halor ba hadu kano ke jing ya linti jong ketiga skim na kabanta ke jing ya dei batiu surang na kalian jong nga klem pan ya ke jing pensyai kam dei hiro ka kamram jong ka pajba ban pan ya ke jing pensyai halor jong kita ki skim na kabanta ki surok lani ana benta kino ro nganga de tangkari pajba ndrei ka banga nga kwa ban wan syakmat ka long ba nadu basdang ala krenia ki media ro banga nga wan bit bandawa yo surok baka de ban kidei ban pensiona no yo surok jengi kata gede ki jeng dawa ka jonga ngampan jeng pensyai ngapan surok kata kabala penloy nga banwantang marway hang ne ka long ba nadu basdang omdon mano ba ajing mud yang ban shim ya gane ka senjam ka bayat ban wan dawai ya surok na ka sarkar omdon ro ki pralog jonga ki baya kren ne ki banga ngapan ban ya wan Christian lang ban nga klempan jing Christian nang no ban nga klem wat pralog nang no ban wan syakmat na ka benta ban shim ya gane ka rai ban syatangan ndai kajing kwa jonga ka long ba namar bakade kajing kendu jing e jonga i marway na kata long banga kwa hi ban shim marway ya kane ka issue ngam kwa bandon mat ban no nga kwa ban shim marway namar ba nga dala dia ngalamat i kajing e yo le seki we ki mat kajing e ndai ki banga ngayo i ka long ba kajung i mat i kajing e tang banamar ba ladangi don shipeu ngut ngidan speu peli ki mensim ladangi don sanpeu ngidan sanpeu jat ki mensim hala ka jong perkat te yo lese kane ka plan ka jonga ka jinne ka jing thumu ka jonga ladangi ya don sibun ngut yo lese ka prano ka pulon na siteng lenti ngam kwa bakan long kumta kum bangala kren na du basdang kumta ngan le hadu bandakot kata dei garai ka jonga kata ka dei ka plan ka jonga bangawan marwe hang ne na kaliang jonga nga klem lek ut nga klem lek nam hagano ka department sarkar Hendrei hadin bangila syakular ben nakas nem na weus nem dagi peu nem ha ki MLA jungi ki baper lakan nongut shu ki MLA jungi ki la le ki MDC ki nong mat ki bajob ro ki barem ro ki kren ya ka jui ka kanten na ka banta ute usurang hadin bangila syakular thong nagapor kala penlong yang ngaban mi syakmat ken na ka banta bandawa ya ka hok namarngi ki pajba ro ngasngeu bangadon ka hok nga ka pajba ngadon ka hok bandawa ya usurang namar ka surok hi kadai ka kabangi hingi dun kamlang bara bat rius pa bat duk bat pit bat kam bat baro ki